ka samla jong nga ka la ïeh noh ïa nga. Hato long ne em ban leit sha ïing jong ka haba don ki jingjia ba sngewsih ha ïing jong ka? Khublei paralok, ngi sngewnguh ïa U Blei na ka bynta kane ka khyllipmat kaba wai shibun ïa ngi. Uwei na ki paralok u buh ïa ka jingkylli hapoh ka Aphira channel hapoh ka comment section ba ka don kawei ka samla jong u, lehse ka la ïeh noh ïa u, lehse ka shet kylla, lane lehse ka pan ïakhlad, lehse kam reply shuh ïa ka jingtext, ïa ka jingphone jong u, lehse ka la shu kren beit ban ïa jngai ban ïa lait beit noh. Te mynta don ka jingjia ba sngewsih ba jia ha ïing jong ka. Te une u paralok jong nga u kylli, hato long ne em ban leit sha ïing jong ka ha kum kane ka khyllipmat? Ka jubab na ka liang ka Aphira channel ka ong em. Namar balei ka long kumta phi paralok? Lada phi dang leit sha ïing jong ka, phi dang pyni ba phi long caring ïa ka, kata kam long kaba bha na ka bynta jong phi. Haba kane ka kynthei ka la ngiah, ka la kdang ïa phi, kam suidñiew, kam ñiewkor, kam burom ei ei shuh ïa phi. Lada phi leit sha ïing jong ka, phi pyni caring makna ïa ka ruh, phi shu pynlut por ka ïa lade. Ha jaka ba phin pyndonkam ïa ka por, ban pyndonkam, ban pynlut ïa ka por na ka bynta kiei kiei kiba tei ïa ka lawei ka jong phi. Kaba ar, kan sa pyrkhat pynban, oh, une u Bah Nah u Bah Diang, haba nga nga la pan ïakhlad lane nga nga la ïeh noh ïa u, balei u wan pynleh jan shi wan leh jan, u wan sha ïing jong nga tang na ka daw ba u ïoh daw, tang na ka daw ba u ïoh daw ban wan sha ïing jong nga, ban wan peit ïa nga, kata kane phi paralok. Lada phi dang leit khroh shi leit khroh, leit jan shi leit jan, leit jan shi leit jan ïa ka, kane ka jinglong shynrang jong phi kan sa hiar dor, kane ka man shynrang jong phi ha ka jaka ba kan kiew shalor kan sa nang hiar nang hiar shuh bad kane ka kynthei da shisha hi kan sa nang ipoh shuh shuh, kan sa nang ibeiñ shuh shuh ïa phi. Hooid, ngeit ïa nga, hadien lada phi ngeit kumba nga ong ba phin ym leit sha ïing jong ka haba jia kano kano ka jingsngewsih, phi ïaid beit shaphrang la ka jong ka jingim, shisyndon ba ka la kyntait ïa phi, la kyntait la biang, phi ïaid beit shaphrang la ka jong ka jingim. Te mynta lehse ka kynduh ïa phi hadien bud, ong ani balei phi leh ba heh mo, tang na ka daw ba ngam treh shuh ruh, phi ong ba phi khlem wan shuh ïa ka jingjia ba sngewsih ha ïing jong ngi. Phi paralok, ha kum kane ka khyllipmat lada ka kylli makna kumta ruh, shu ong beit ka, peit, ngam don jingïadei shuh bad phi, nga hap ban beh sha la ka thong ka jingim la jong, balei nga shu pynlut kai ka por ha kiei kiei ki bym sohkhaw suda. Namar kata ka daw haba phi lah ban leh kumta, you project confident, kata ka mut phi pyni ha ka ba phi long u shynrang uba phim dei, ba mano mano un ym lah ban leh tiri biri bad phi, phi don ïa ka thong, phi ïaid shaphrang la ka jong ka jingim, phim pynlut kai ïa ka por ban pynsngewbha ïa ka kynthei, phim pynlut kai ïa ka por ban pyni jingïeit, ban pyni jingisynei ïa ka kynthei, haba ka kynthei ka la kyntait ïa phi. Namar kata ka daw, wat leit. Lehse phi la ithuh ïa kita kiba ha ïing jong ka, ne ki para marjan jong ka, ne ki pa, kiba ïeit ba thoiñ jong ka. Wat lada phi la ithuh makna ruh, lada phi sngew ïeit haduh katta katta na ka bynta jong ki, mynsiem ba khlad noh, duwai na ka bynta jong ki. Kata ka la biang, duwai na ka bynta jong ki. Kata ka la biang, phim donkam ban leit pyni ai attendance ïa ka. Hato lada phi leit ha kata ka ïing ba jia jingsngewsih, phi leit na ka daw ba phi sngew ïeit ïa ka ne dei na ka daw ba phi sngew ïeit ïa uta uba la khlad? Ka long kumta kein. Hynrei tang na ka daw ba phi, ka dei kaba ha ïing jong ka, o ïoh ba ka sngewsih, o ïoh ba ka pangnud, o ïoh ba ka sngew, ïoh ba ka kylli hadien ba nga dei u shynrang uba leh ba heh ne ba leh sarong. Kum kata, phi dei ban don ïa ka mynsiem leh ba heh, phi dei ban don ïa ka mynsiem leh sarong, phi dei ban don ïa ka mynsiem kaba ehrang. Ym dei namar ba phi long u briew ba sarong, ba ehrang ne uba khlaiñ, hynrei dei namar ba phi, you get your priority straight. Kata ka mut ba phi beh sha la ka thong la jong. Kane ka briew kaba long kum ka mawjynthut na ka bynta ka jingim jong phi, balei phin pynlut por biang, pynlut por ïa ka? Namar kata ka daw, da lei lei ruh em, beh sha la ka thong la jong. Namar kata ka daw phi paralok, lada ka kynthei ka la ïeh noh ïa phi mynta, kaei kaba nga na ka liang Aphira channel nga kwah ban ai mynsiem ïa phi ka long ba peit, kam don jingmut ei ei ruh em, kam don jingmut ei ei ruh em ba phin ïam na ka bynta kane ka kynthei, ba phin dih kiad na ka bynta kane ka kynthei, ba phin pep ïa ka jingpule, pep ïa ka jingbylla, ban leh ïa kino kino ki kam kiba pynjymrngiew, ba pynhiar dor ïa ka man shynrang jong phi, tang na ka daw ba kane ka kynthei ka ïeh noh ïa phi. Phi long u shynrang, phi donkam shibun kiei kiei kiba phin leh. Hap peit ïa ka ïing ka sem, hap ban peit ïa ka jingim la jong, hap ban peit ïa ka ri ka jaitbynriew, hap ban peit ïa ka balang. Phi don shibun kiei kiei kiba phi dei ban leh. Phi don ka bor, phi don ka por, phi don ka iktiar. Namar kata ka daw wat ym pynlut kai la ka por da kaba pynjymrngiew ïa lade tang na ka bynta kane ka kynthei. Namar kata ka daw lada phi don jingpule, beh sha la ka thong ka jingpule jong phi. Lada phi don kano kano ka thong kaba phi treikam, ka jingbylla ka jong phi, ïaid shaphrang. Haba kut hi phin sa long u briew uba shisha, uba dap da ka jingkmen. Bad ki khun ki kti lehse hadien habud kin sa sngewkmen bad sngewsarong ban ïoh ïa u kpa jong phi. Hynrei kaei kaba jia, kaei kaba jia mynta, tang ki shynrang jong ngi, tang na ka daw kawei ka kynthei, ki pynjymrngiew ïa lade, dih kiad jaituh, ym leit bylla, ym nang shuh ban leh kaei kaei ruh, shu ïa ang leh tang ka dih kiad, tang ka jaituh. Namar balei? Ba kane ka kynthei ka pynjynjar, ka pynkordit ïa ki. Phi paralok ba peit ïa ka Aphira channel, phim dei da lei lei ruh em ban leh ïa kata. Te Don shibun ki paralok kiba buh ïa ka jingkylli ha WhatsApp account bad hapoh ka comment section ruh ki buh ïa ka jingkylli, hynrei ngam lah ban jubab ïa baroh, hynrei wat la katta ruh ki don shibun ki video kiba la pyllait ha kaba lah ban ïahap bad ka jingkylli kaba phi buh. Te na ka por sha ka por lehse haba nga ïoh lad ngan pyrshang ban jubab ïa shibun ki jingkylli ba phi buh hapoh ka Aphira Channel. Khublei shibun paralok. Samla Aphira Pura na ka Aphira Channel.